Ujisu ulami nakata ka kamra ka bahaneng. Unlet cegat sama ni. Bad utip ro bala syai kasi. Kantai ka jingyat lenti yang bangan nam yak syobane kendo bat kini ki bade ki students ki jonga. Lais nam ngalahi kaya ki syapang ka niga ktien wang kupa. Ya kata ka bamala ai hanga. Kapau ya anes ukuran satai sakmat baru wang ni kini ki ktien ka bangi ngilap ang to. Ha ka bamenengkong uladan utau ktien bat utau ktien ulalong ubelai. Kan mau ya ka ka bangilai keren mana ka sedang. Uya anes ukwa ban proof bau jisu ulang ubelai. Utau ktien ulalong ubelai. Baru jisu kata ka porbo duai kata ka jingduai ta ka meruang kopa ya kata ka ktien ka ba memala ai hanga uang gumno ngala IT haki ukpau ai kata ka ktien ka ktiga jong jisu u jisu long responsible ban educate ikitaki katwe ngut ki badana kata ka porang kat padu padlok be it Angka gospel ka jong Yohanes kalau nang maning katu nang bakat nyo ha kat ba prau angum na ya kata kerkom keren ka jong o bangang ala IT haki kawan ka ktien ka bo John Calvin wang ketika self manifestation of Jesus Christ about the word hakalong renyang ka jong o ndai tang ka ktien ka ba keren Henry hagarin yang gajong o barok away yo ibe yang tagak tien gajong blay. Man gapor ba kita ki senran ki pek yu jisu ki yo i hagaway pa kaktien nga nong epe ki yo i ya ublay. Ladanga nga kwa bandan gajing ya day baru blay day tang leng ba jong o Jisu Christ ubaday uta o I am. But chisin ba pilay kendo yu Jisu Christ pilay asyam baru blay. But si sin ba pila accept you Jesus Christ, pi la accept you belay. Henry ka dan tanga de way jing si siya na balay pa debo Jesus Christ one in between balay ngimi kendo ba you belay. Kan mao ya kan jing si siya ublay ulang bokoy. Ban mamanga ngalong bro bapap. Kumno mga bro bapap ngala ba ni kendo baru belay bahang. Kalang impossible. Kajingnya deh jangan berbelai kalong betang leng bau Jesus Christ dah kajing yap kajong lor kading pernah bau belai unami isu iwa pop kajonga dena tagada bau Jesus kan iga poru duai na betala jong kisenran ya kektien ngala aiki ngala hikai ki ketika self manifestation dah kerenyang kajonga nrei open board itu kektien ngibaang nasib tieng ya kepertai Napakim long show jong pertai, batkan mau ya kan ne, Yohanes Ukraine, bau Jisu naduk apa sedang hi shemdei jong kan ne pertai, upancai bah hagalan nong meningkong, Yohanes uyato ingi bau tau ktien ulakan jada, cepang jong Jisu Christ, wanu Jisu barwan shemna ikijing long dok kabamut shemdei naga jong kan ne pertai, batkan mau ya kan ne. Anda bagi tagi senran ke jongo, light not your way, ula let not bat ke pertai, utate ula let bat ke pertai, dan eru ema ke konteks jongkan ne ke Jisu hang ne ukuran, namar ula ina ya ke Jisu lah hikaya ki laisnam, Jisu ulang utau pedeng, ha pedeng jongo pelai, bat jonga nompong. Ya ketiga jong belai bokoi uji subat. Badlang ba jong jingyap jong ding pernah. Utan ya ketiga jong anong pop. Upanya snoklan. Bad ketiga jong belai. Kata di ke jingya day kebangang ala ban yo baru belai lang bau Jisu Christ. Ngam dan dor, ngam dan hak daladi. Mereka tiga jing it ba kabo Jisu yap alor jong adeng pernah ke jing long willing ke jong oe kata ban penem yu berubah jat baram ubah komanga baru bakomapi log bai
ang hang tu shu jisu dwai kum no ki kim long shu ken na ka jong ka ni ka perthai hendrai pan ban kai ka baja kata ka perthai ka la shun ne ki philosophy jong ka Hellenistic kabo Janus Upanishad ka lang man kong ka basan ka jing shai persha ye ka jing dum kaya kabo Janus ukwa ban ba kibruken so thot lang ba jong ka jing shi sha hang ne ka long ba ka jing dum uyang utaus im jong ka jing dum hi ubaman hendrai ujisu bade udeus im jong ka jing shai uyang na ta jonga baru uyang na ta jongi bat menta kumno ba ka jing dum kan angsep ye ka jing shai lok pe it kadai ka bak pen kan ma ka jing em ka jonga ba jong pe shapang ka jing yo jongi yu Jesus Christ bangin dan ka ta ka jing dei ka jongi bat ublai ndai kan ma ya kan ne kam dei ka man jong ubreo ndai ka dei ka man ka pla ka jong ublai ka dei ka doctrine ka balakran do John Calvin ma phi sngap ini ko khobor kam dei ka man ka jong phi ublai ula tip la pa ba phin sa sngap bat ula tip la pa ro na ka banta jong no bo un sakhat ka gospel ka sithi ka jong Paul sikinong Rom galanang ba Prague de khat ka ba life ho ka yatho yangi sngotanat ba shapang ka glorification ka jing panon borang ya kita ki bo play ula dep tumu la pa bat hang ni ro hujisu ka ne ka jing dwai ka jong o udwai ka ne ka jing dwai o ang gi hakata ka jing dwai jong o ka ang kum ne ka ne te ka long ka jing im bom jukut bakin yo itho ya me ublai bo si sha tang me me hi but you Jesus Christ you wa me malaphan this is eternal life kan ma ba bon nang struggle hidal de henry wang gum no bakin yo itho emem de tip kan ma ba ga ta ka kti bakin yo itho eme ublay ba sisa tang me hi but you Jesus Christ you ba me malaphan lok pe it bengin yo e ga jing em bom chukot kan ma ba kam de ga jing le henry de ga jing ai bat ka jing ai ro kam dei ka jing la ka jonga ka dei ka jing ai snob ha ka jong ublay bangangan lan ya ka grace bangangan snol to e ka jing ai ka jong Jesus Christ kam dei ka bangala na la de ndrei ka dei ka ka bala tmulu pa ka jing pla ka ublay u ai ha ka jing im jong gibreo bat ka dei ka bangangan ngai bakam dei ka jing la ka jonga e ka jing la ka jong ye ndrei ka dei ka jing tmulu pa kabo Jesus Christ uladap mulapa bayi kita kabo ulaman upenlong eki ban yo ikajing imbom jukut kaba sisien bangi ngila yo yu Jesus Christ komo nong penem ngim arta tien ban yo ikajing imbom jukut kata de ke beauty ka jongka but kumangal ang na ro sedang mene namar bode John Calvin ubade ka nong rem yangi ke bara wang ini ke ketien salvation is being taken care of by God kan ma bahaya kata do not fight for your own salvation what nam yelet mahi mapi what persanghi da mapi ndeka promise jong kata ka ketien ka bokpau la ai ukon wa he ka pas aki apostol ki ai hangi ke banget bat ngi claim me kata bat ni yo ro ye kata sho lengba jong gane kebenta ka bangala keren mentan pin kan mau ye gane ba kadek election ong John Calvin kadek election ga jong blai yang abangan keren hang ne menta ka met ro hakane ka ski ka banga keren hang ne ro ngatip kadek jingjiet ka jong blai bat ye pigi bele gitar ke penon kami ke bro khat ke election ne jong blai
You are being elected by God. Ketika man ngejong mulai banjit ya pe. Ngisongsen ban perkat pada nakapta jong Judas. Balay ban predestin ba onja kumta. Nreu Jisu yu ong itakiktian balada thok lepa ban pendat ia kata ban jaban dio. Laram dan Judas takamodu Jisu lano ro kanam kut kata kejengem gojong o. Dei ban dan mano ban pendat ia kata kejengja. Dei pin keli yang ate se poi Judas ngarong amla ban coba. Pada kawai kesengi yu John Calvin. Dan gibri bekeli sibun ke jengkeli oh. Bat kawai ni ke jengkeli bekeli John Calvin kalong. Haswa mo boleh msnai kan ke pertai boleh ayu boleh. John Calvin ujoba beruang. Hakabakom kata kapor boleh buan kamban snai. Ya kedu jam. Nakabenta jong gibri ke buan jengkeli palan. Utari John Calvin ngarung am dan juba ke siti ke jong upol ke nongrom ya tu pangalang berubah jatam nrei namar bangadan Yesus Kristus ngayon ke jingai tak ke jingai ke jong o nganjio berubah ke jingai mo cukup nama artatin mapi ke badan ki yang kisam ke jong pe lada pisem ya ka final decision ke jong pe ndai tang bantip barakot ngitip lut Yesus Kristus. Mereka badan kam galong, ya kata kektian itu, kabadai ke intimacy, kata ke relationship, kabamangi nyidan baru nai, kelamu Yesus Kristus, nyenamla banyak syam badu.